Ka jingpyntip ba donkam na ka liang jong ka seng Voice of the People Party, VPP, na ka bynta lashai ka sngi kaba dei ka 2 tarik jong mynta bnai jong mynta snem 2023, ba ka seng VPP ka khot ka wer ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Mowkaiaw constituency sha ka jingïalang pynshai paidbah ïa ki mat bad nongrim jong ka party. Lashai ka sngi ki nongïalam ryngkat u President Rangbah jong ka party u Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad kumjuh ruh ki nongïalam jong ka party kin wan ban ai jingpynshai ïa ka nongrim jong ka party shapoh ka Mowkaiaw constituency. Na ka bynta ka jingïohi jngai ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa ka jylla. Ka tarik ka long lashai ka sngi ka 2 tarik jong bnai March jong mynta snem 2024 bad ka jaka ban pynlong ïa ka jingïalang kan long ha Sahsniang, ha Ïew Sahsniang, ha ka por 11:30 mynstep. Bad kaba ar pat ka jingïalang jong ka seng VPP lashai ka sngi kan long ha Mawkyndeng, Madan Kynsaw, ha ka por 4 baje janmiet. Na ka bynta ki paidbah kiba kwah ban sngap ïa ka jingpynshai bad ïa ka nongrim jong ka party VPP kiba dei na ka Mowkaiaw constituency kin sngewbha ban wan lashai ka sngi ban sngap ïa ka jingpynshai jong ki nongïalam jong ka party. Khublei shibun.